Nakadaw ka jing hap kaladon ka jing Twa Khyndew ha Surok ba National Highway ha Narpuh East Hills District mantaka sngi ha kapor kamba khatway baje menstap kaladon ka jing sakut ki kali ha ka jing Dheng kali bat hadin ka tu ka ne kanta andala depan khut ya ka Khyndew ki kali kila sedang ban light suki kumjuru nakadaw ka jing dap ka Surok ha ki babun ki benta ha ka te ka Surok National Highway bat ka jing Sniew Palat ka Surok ha ka than Narpuh Kalawan ra ya ka jing Dheng kali ka bajur pha hasidenter ka Surok ki babuan ki kali kan thup ki kali ret bat ki kali he kila sakut ha ka jing Dheng kali ha ka than ka baju ja kha kani kala bu jing hadu kata ki nonglet nongwan ki bayat lingba na ka te ka Surok namar ka jing dap ha ki thliu ki sar ki badon ha Surok ka bu jing maru ya ka jing imbriu namar omla ban tip ki kali kila ban kala ha Surok ha ka nuka por khamtam ki kali he ki bakit jingkit Kibriu jang ka than Narpuh nadu lum shnong terter shadu malidor kidap da ka jing sngo benyau bat sa ha ka umdum namar ka jing bom shim khia ka sorkar bat ka NH-6 ban maramot ya ka te ka Surok ka balajat rathai ka bala kum ka Surok klau omla ban len bahabakum ka ni ka jinglong jingman ka Surok shisha ka bu jing bat bu jing mai ki nonglet nongwan khamtam habalap ka pang ka shitom haba ki don kam ban let pha sumar ne let shimdawai shaki jaka ajing sumar shakli riat jawai bat shilong ki pat ba ki mat tangka Khyndew pum hakapor barang ringkhyang bat hakapor ba hap slap ki mat tangka ti ka ba jersey lasnguthu balada ka sorkar hi kam pha shna bha bat maramot bha ya ka Surok kan bu jing shu ki pat ba nonglet nongwan endala poi ka ayom liur bajur bha uslap